Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 9687796877. U Bah Klang S Thongni, Vice President ka HANM Seng Kmie, u la ong ba ka ri India ka la ïoh ïa ka jinglaitluid, hynrei ka jaitbynriew Hynñiewtrep haduh mynta mynne kam pat shym la ïoh satia ïa ka jinglaitluid. Ïa kane u Vice President u la ong haba ai jingkren ha ka jingïalang pynthian smai ïa ki dkhot jong ka seng HANM South East Khasi Hills Sohra ha ka 15 tarik Nailar 2022, kaba dei ka sngi ba ka jylla baroh kawei ka ïashim bynta lang ban rakhe ïa ka sngi ïoh laitluid ba 75 snem jong ka ri India. Ha katei ka sngi la don lang ruh u President ba rangbah ka seng u Bah Lamphrang Kharbani, ki nongïalam jong ka HANM East Khasi Hills bad kiwei kiwei. Te katkum ka riti treikam, lane ka constitution ka seng, ka article kaba 30, kum ka dak jong ka jingpynthian smai, phin hap ban bud ïa ki ktien kaba dang kren ba nga shakhmat, ban bud phi hadien. Ngi ki khun dak shynrang ka ri bad ki paidbah ba skhem jong ka jaitbynriew, na ka bynta ban ïada ïa u pud u sam, ka riti ka dustur bad ka jinglong ba kyrpang jong ka jaitbynriew. Ka sngi ba mynta ym shym la ïoh ïa nga. Hato ngi dawa la ka jong ka constitution? Hato ngi dawa la ka jong ka lama na ka ri na ka mei India? Hynrei ngi dawa ïa ka hok, ïa ka jingïada kum ka jaitbynriew rit paid. Hynrei kaei kaba ngi sngewsih ka long ba ka dei ka mei India kam shym la ai ïa kata. Hato ka don jingmut ïa ngi ban rakhe namar kata ïa kane ka sngi kum ka sngi laitluid jong ka ri India? Kam don jingmut ïa ngi ban ngi rakhe ïa kane ka sngi kum ka sngi laitluid. Para shipai, namar kata nga mut ban ong ha kane ka por ba katba ka lama jong ka HANM ka dang ïeng rasong, ka jaitbynriew jong ngi ruh ka dang don ïa ka jingshong shynga. Katba ki lama jong ki riewieid ki ri ki dang ïeng rasong, katba ngi dang don jingkyrmen. Ba jong ka jaitbynriew, kata kawei kaba nga ju ong barabor ba ngi dei ban pynthikna ba ngin long kiba shong shynga hangne ha ka ri la jong. Kam don jingmut ba ngin shong ha ki paki kiman. Kam don ka jingmut ba ngin bam ïa kane ka lyer tang hangne. Katba lada ngi hiar hangtei rum, khyndiat nangne Sohra, ngim nud shuh ban ïaid marwei. Tang shu dum, tang shu san sngi, ngim nud shuh ban ïaid marwei. Namar kata, lyngba jong kane ka por, kum ki samla kiba shah pateng smai, pynthikna ba lada ngi leit hangno hangno, ngi leit hangno hangno ha kane ka bynta kaba nang hap hapoh jong ka Sohra, jong ka South East, ngi dei ban shngaiñ ka ïaid ka ïeng, ngi dei ban shngaiñ ka treikam treijam, ngi dei ban shngaiñ ka khaïi ka pateng bad kumta ter ter. Sipai, kane ka dei ka sngi ïa kaba ka ri India ka ïoh ïa ka jinglaitluid. Hynrei nga mut ban ong, ka jaitbynriew Hynñiewtrep kam shym pat la ïoh ïa kata ka jinglaitluid. Ka HNM kam dei kum kiwei pat ki seng kiba dang shu mih shen. Hynrei ka la ai ruh ïa ka snam ha ki snem kiba khyndiat. Ka la ai ka por jabieng, ka la ai ka por met na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Namar kata phi dei ban tip kum ki sipai jong ka HNM ba lada kino kino ki issue kiba ka HNM kan shim nangne shakhmat, la ka long ba ngin ïa para wai ka state, phi dei ban long kiba kloi ban leh ïa kata.